Kawai ke truck ke badan ya u registration number AS iwe hinyo si san reu lai hinyo kalalet thung baji ha kawai ka riat ka bahasang bangla na kadau ka jingnya state jong u driver jong ka te ka truck ha ka step jong ka shitarik jemang arhajar arphulai ha ka por kumba nriu shiteng AA kat kum ki pat pa ki balayu iya ketika jingja kilaya thu baki don kumbah nyong ngot hapo ketika truk bat ladon ki pamensau henry mar sinja ketika jingja kila pet no bat onda lawan poi ki pulet om syam beriu syu Dia mau utarnya nih? Utarnya ke mas? Ini. Ya.